Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Kali ha ka jingtep ha mynnin hi ba ki don, don kali don pat shapoh. Ki pulit jong ka Umsning Police Station ki la hiar sha ka shnong Bir, ka shnong kaba don ha ka lynti ban leit sha Mawrong ha Ri Bhoi District, na ka bynta ban tohkit bniah halor ka jingjia kaba la jia mynhynnin ka sngi ka 24 tarik u Nailur 2025, ha kaba ki runar ki la thmu ban rah bor bad ban leh kam sniew ïa uwei u heprit uba dang 9 snem ka rta uba na kane ka shnong. Ki pulit ki la leit ban peit ha ka khlaw kaba don harud nong ka jaka kaba ki runar ki la bret ïa une u heprit bad tap da ka sla hadien ba um tip briew shuh. Ki runar ki thmu ban rah bor ïa une u heprit ynda la kem dum ka bneng, hynrei u la lait im noh na ki tyrsim jong ki runar dei lyngba ka jingkloi ka kmie bad ki bahaïing ban leit wad bad ban pyrta. Ki la phet krah noh na kane ka jaka hadien ba ki ïohsngew ba don ba wad bad pyrta ïa u. Une u heprit 9 snem u la ïathuh ba u ïohsngew ïa kaei kaba ki ïakren bad um lah ang ka shyntur ruh ban pyrta briew ban ïarap, ïa kaba um tip ki la leh aïu ki runar ïa u, hynrei u shu ïohsngew ïa ka sur kren jong ki ba ka jingthmu jong ki ka long beit ban thep hapoh kali ynda la kham miet. Kali ha ka jingtep ha mynnin hi ba ki don, don kali don pat shapoh. Ïoh ni bad lo shnong baroh dah. Oh, lai bun briew. Lai bun briew dah. Ïoh ba la ïoh ïa. Oh, ka mut lap hangne. Thiah to. Tap, tap hangne ki phlang ni re. Oh, ni ka sla ba la ïap mo. Oh, mynnin pat la ïa bun briew, tar la ïa. La ïa, tar la ïa, la ïa. Long pli kmie kpa la ïa khlung na khynjong ma. Kumno pat phi ïohsngew ne? Lap, lap ne, lap ne haduh. Wan la ka wan ba la ïa. Lom ne, madam, ngi la wan beit dong shnong. Tangte ngi la don barung la ne ngi don ngar nga don ne he. Kong ba shong nga don ne them he, te wa. Te sngew ba ong la ïoh shane da. Tangte da baroh ngi kiew lut, baroh ngi man kiew lut ne. Ane ba lap don che ngi ba wan la ngi la ne. Ba pynlap lap stai ruh ka dei ka phi lap phi tap mo mo. Nga peit na tei, nga peit na tei ngi i mo dei u tyllai. Ngam ithuh bha namar balei la tap da ka sla ïa kane ka dei. Kane ka sla ba ïap ne ka. Te nga peit peit. Ngi i mo dei mi kop ruh ba dei u tyllai te nga wan sa majan, nga wan sa majan i ka tpia buh. Te ba ka khlieh, ka tpia jong ka long. Ah, jong ka long. Te mar ka khlieh jong ka long da shaduh shane da ti pynthiah kah ne ka dei ngam i bha nga wan sa majan. Wan sa majan da nga peit i dur ne. Da sa nga sa kyrtiew, kyrtiew i u ha tu sa sini kyrtiew empat. Ni te dei i briew ba ïoh. Ka fit, oh, ka fit, ka fit, ha ka 34 tarik ka October mynta u snem. Hai, hai, hai. Ha ka 3 tarik, por 6 baje janmiet, un wan them u Bah Bunker Kharkongor u kaitur ba pawnam ha Meghalaya. Ha ka 4 tarik por 6 baje janmiet kan don ka jingïakob ïaid miss. Kaba ma u bati kat kiba ka wan shim bynta na kino kino ki jaka ka state Meghalaya, kata kan dei naduh u 14 u snem sha jrong. Kai, kau, wa, ti, ti, zona. Ka fit, oh, ka fit, ka fit, ha ka 34 tarik ka October mynta u snem. Hai, hai, hai. Pynriewspah ïa ka ktien la jong, pyndonkam ïa kaba kan kiew ka ktien Khasi, ka ktien la jong, ai kan roi kan pat. Ngi don ki kyntien la jong, balei pat ngi buhrieh bad pynduk ïa la ka ktien la jong? Kum ka nuksa, ka kyntien barikor ka mut arts ha ka ktien phareng. Ka kyntien lariti pat ka mut culture. Kumta, ïa ka arts and culture ngi ïoh da ka ktien Khasi, barikor bad lariti, kiba long ruh ki kyntien ban kyrteng khun. U barikor ka lariti. La pynmih da ka Batesi TV na ka bynta ka jingmyntoi u paidbah.